Umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki khubor ka Batesi TV. Ka donkam da ka Mahindra Power World, India's number one generator. Phin lait ka khuslai la ha miet ne shai, spare parts bad service ruh phin ïoh khlem jingkhuslai. Da kaba buh ha khmat ïa ka thong ban pynïatylli ïa ki nurserymen kiba ju im sngi ban sara bad sumar ïa ki symbai tynrai dieng ba bun jait, ka Hill Farmers Union Central Body ka la pynkhai ka shnat treikam kaba la tip kum ka Hill Farmers Nursery Society. Ha ka jingpynkhai ïa kane ka society kaba la long ha training centre jong ka Hill Farmers Union ha Spring Valley Farm, Langkyrding, Mawpat, Shillong, la sakhi lang da ka Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, ka Kong Deiti H Majaw, kaba la long kum ka kongsan, ryngkat ka jingdon lang jong u Director ka Meghalaya Basin Development Authority, Bah Aiban Swer, uba la long kum u symbud kongsan bad ki nongïalam jong ka Hill Farmers Union. Kum ki nongrep, kum ki nongrep, ka jingbakla ka jong ngi kawei, ka jingbakla ka jong ngi kawei. Ngi rep ïa uei uba ngi nang. Nga nang ban rep kubi, ngan rep ïa u kubi. Hynrei ka ïew kam kwah ka kubi jong phi. Ka ïew ka kwah u broccoli. U kubi 100 1 kilo, u broccoli 50 tyngka 1 kilo. Namar kata, haba ngi pynïaid ïa ki industry, ym dei tang ba ngi shu thung uwei uwei ba u long. Thung ïa uba u jingthung uba ka ïew ka kwah. Lada ka ïew ka kwah da u hybrid orange, phin ai uwei. Trai sopi. Lada ka ïew ka kwah da u soh uba kham neh slem ban buh, phin ai uwei. Trai sobra. Tang namar u suk ban thung. Mynne ïa u ba ngi shu sih ïa u tynrai dieng, u long tynrai. Mo? Ngi sih uwei, u soh Langkhur, u soh Lang, u soh Poh. Kita ïew kita. Mynta nga ïa lade nga dei nongrep. Bad nga thung shibun kiei kiei. Bad mynne u dkhar la phone biang, u ong ba, sahab, signature ïa. Ka dor kaba u dkhar u supply seedling kam ïahap shuh bad ka dor kaba phi buh. Peit, ba ka dei ban don ka competition. Kawei ka long ba uto u symbai ba wanrah lypa u wan lang bad shibun ki jingpang. Shibun ki jingpang uto u symbai u wan lang lypa. Namar kata ngin ïaleh katba lah ba ngin pyndonkam ïa ki symbai la jong kiba duna ki jingpang.